Ki pulit ka Umiam PS ha ka step jong ka khat khandai trik nai wieng kila yo jingtem ha ka baya dei ba ka jingdon jong ka wei ka metiap ka ba per ha ka pung Umiam Highlanded IB quarter ha ka ba kila her mar sha ka te ka jaka u superintendent of police ribhoi ha ukurwo bala pelait ha ka arpu pratrik nai wieng u pentep bagi pulit wat la kila poi sha ka te ka jaka Henry Kim Shim lalap dian satya ya ka te ka metiap hadian bala khot ya ka jingarap jong ka kunhun SRT na shlong tat hadu banda yo ban sei ya ka dika met yam ki pulit kila pendap ya baru ka jingkmi benia ha ka jaka ha ka ba empat shimla ithuh ya uni ubrio namar shimla lap dia ni kinu kenja ID na ka met jong u hadian ka nila penkit no ya ka dika met yap shapo civil hospital nongpo na ka benta ban le ya ka postmortem kumta lakin tu ya kinu ki ba ithuh ya ka dika met yam bakin wan mi shapo civil hospital nongpo